Shubor na kashlem jong unongsan hima. Kajingjur kajing syatu syathiam hapu kanong ba shilong kalalong ka ba ishir khai hadu kata kini kisngi ka ba menta hak bagini ki runar ki brale ekum kini ki chat kam kim don shu wada ka mensiam le ran wat bantu na po ki jaka mani blei lani ki ying mani kani ki jingjia syatu syathiam jong ki ying mani kalaja ki katu ka netali ki ying mani ki badan hapu kanong ba shilong ki ba kenthop na do ka ying mani jong ka guru tu chapel kabala syatu hak step jong ka arpundu tarik unai wiang arja apasau hak por kumba architect hak bakat kum ki kor ring dor le i bakila don arngut ki nong tu ki bala prong tu hapo ka tegi yimane bat penpat ki artali ki duli bu jingbu bat ki la yo ban rong no ya ka we ka laptop bat ka pisa ka ba khatsan hajar tingka na ki artali ki senduk ki bajubu ya ka pisa ba kan show bat halor kani ka jingja na ka liang ki bor penyat ka yimane ki la bu no na ki ejahar halor kani ka jingja hakawi pat ka jingja syatu ka bala ja ha ka yimane jong ka balang unitarian ka badan hamadan laban haka step harngap jong ka arp pratari unai wiang arja apsau haka bakate ka ying mane kala sha prong tu bat sha rong sautali ki khio sentiu ki baram dor bha bat artali ki chalis ki bajupanan kam haka por le nya haba yo banya kran bat urang ba shnong jong ka madan laban uba yo star sun ula ong ba shnong kala yo jing tep halor kani ka khubor haka por hendru shiteng ne nyu baji ai minstap bat ong ba ka jing khmi e ka jing rong jing mi jong ki nong tu la suba ba ki la yo ban rong na dien jong ka te ka ying mane uba sun ula ong baka bas ngosi kalong bagini kinong tu akini kisngi ki bementa kim don shu wada ka mensiam sngaulam ru wat bantu na po kini ka jaka ka bakentang bat ka bamane belai bat ong bakum kini ki jingja kim ju kham jia kot hapo ka shnong ka thau uba sun ula ong bana kalyang ki bor pulet ki lawan ban tokit halor kini ki jingja bat ka jingthuat halor ki beriau ki badan keti halor kini ki jingja kadang ya chakmat untuk bicara banyak tanya
quite a young fellow, sir. Yeah. Nakaliang jung kodor basnong ngi yo ka kubo menem step untuk pon rusteng nyo buji pokok dong jing dia ka sosi ba pokok ni snong ni hakba ini ki inok tu inok tim kini menta kilawan ya prong ya ni ni bagla yo ora tu kan kitiar ki bokor dor po ye mani te kalau ka sosi kalau ba nak lim step ni wan wa nang ni epek standing area bro ko we ka jaga ni bodong we ka benta ka ba ki let's say ki laban yo prong na kata jaga kau kham sedin tu ki mani marka kham don fencing tu area bi ki si ki laban yo prong na tu ka jaga yo sosi kalau ba hoi kata ka jing tu jing tim mong ya bana he bro ko we are kat ka jing mani baginon lut kin ra gitar ki bokor dor ki mani mereka jaga kentang ka jaga mani play kalau ka ba kata ke ba kata song kata ke burom kata na dong te sosi ba na banta hakba nen step ila pentip seka bor juga an polis kila wan investigate ka case kila pek na dong kila pek na dong pek te ngatrai ke stick up ya kane ba kinsa simkia ya ka manwat ini ke beliau mamdei tangan yang mani yang ni don ngisong don be tu kana ki yogi mani ro la persang man ya rung banya tu banya thiem te kana jing tu jing thiem ta kala ichir kai ban yimna so tu su na ka ega daw ban ka ega pan long ki begin long ani kerkom bag snong jungi long wa ju kampana hey ru bang jedo yu sha tu kom ne kata kai mani hoi ne ging ji breu ne tai ten khat ka don ni ko por ten re ka ba song si ko long ba kan sa san ka ne ko ja apa ka ri mani ki long chakai jing tang te long ka ega ba ngim so tanat ko ta ne na ka ka pa na ka bon ka an bakan kaman pe tikna ba ya kan ne banta but ke ko ki ban persang man patrolling juga polis juga dalam biang ha por biang kam tam ki por step to lai steng sabuji de ki por ki bagi persang ki untuk nong them ki basang snong ka ta ko we te tani ta ngam don e nong te ai ko bor mo te ka bedam ne ko plit im we khat ya song hadin la ya so ta ka jing ja ka Kan numut iwan asno. tip fi ka nomot ni wan te ka ba ya ba la menyedan ka to nu trai ma nong ka mo lai mo samut la ban la tip Pila bani tu ki tiar ki ba la satu nak ni kayang mani Unitarian. Ai kamu lihat nak buat ni tu ka long ki don Southly ki kiu satiu ki beras prawa pot gitu oh sikitu ki bala rem ha di ki ba di la so benut hi bang hidup rai tu ma ki dai ki tiar ki ba ngimyo su ha ka juk ka ba mata te itu Southly ki kiu satiu but atli pada ki idi chalis ngi ju ang chalis kidi gitu ki sarak ki bagi ju tebe sarak ki haban sha bagin sedang ya ka service apa ji sek te itu idon ibai haptai bagi pu kan ka ba yemani ka ba he bat ibai hang ni kan ka yemani ka barim te kita baru at ijak te ibai badal hage tak ita hi ila tu no ita chalis nang dia bat namtai pada ya ibai chalis bat sautali ki kiusati kita kidi ki la satu kan dia te nang ta pada te ki item kita reklam sim Bila man batai kini ikan ki jing shangdor na ka jing rem ikan ki kiornong kan kerkom ki longkong san na ki mani te ban ong hiya ka value jung ki ka dor ya mata ngamnang namar bakala de ki ba ngi nimpat khang ni kitu ki la don dengan tip akan ban ong ban ya ngatrai ban kador jong ka pisah ban ya keren ni kita ngam tip andre ban ong ya kador jong ka jing du jong ni kitu kitiar te kalau along ka ba kharau hadu kata-kata namar ba kide ki ba ing nadu bangi khang ni ngilai kitu ki la don ni teman-teman kesan mata sing indu no ya ki te kalau ke jing du ka kharau ko ni ku ka barang ni ken ka ba kitiar ki ba rim baja ni sha tu no te ni du no te kalau ke ka ba jik du ka ba ki balang ki para baget je ki so du ka jik du ka kharau ta ke jik so du wat ada ki jing sha tu ki de ki ba tuna ki ba mbun kata ata ndai ka jing koridor pada ju ki kitiar ki ba hangi hi ki long ki ba koridor hadu kata te ngaso ka long ka jing du ka kharau
ki mesti ba kat kum ka report bangi ki ai ki ki kes ka te ipu nya ngaru ka de ko yo beji te dang la wan chane ba de ki ong kala ban de ha ki tu ki por men step la hi teng na sau beji kita ki por nomor ba ki la ki kia tu por ka ni kan long ka dum lut te ka dum kim nut ban mi sapat te imat kini ki batu ru imat sunyi so ba ki la khiet ki phat no ting ngiru ngiwan pada hang ni la yo report yang kata bagi lapun kini lagi sawanan cakap ni kan kisah selang wan pet kita kita ki baju supet untuk nabar kita hadu kena lawan ke polis pada kini saya rulang sebagai investigate pada te ba phila ban ong ba kani ka jing shatu jong ki yang mani la ne ka jing target jong ki khna mo ki batu ya kini ki jing don jing em hapo yang mani phila mo ban ong ba kata ka de ka jing jelai jong drugs hapo kani nong ba shlo ngatrai kala ban poi satai namar la dengi keren balik mentang si kensan ke jing target ye ki mani mo komat su ong hayung mani ngi don ki ngim don kino ki tiar bam ki tiar ki ban dei bat ka ba ngi don kam man kasi ngi don kam hayung mani ke bede tanang mentang ke jing mani lang ke jing ai ngu ke jing mani yo blai te ndai akane ka pertai ka ba mentang ngai iba ngi khlam expect ba kane ka kayung mani kan long ke target yakini ki brio ke ben tu mata te dang mani kini ki sing dang yo snowi ke kayung mani ba mo ha mukra kila lek tu tengi kendet te ndrei mentatang kendet singi ngi pat koi pakhat ba ka wanja se kene kayung mani jungi yang ne te le si kene ke jing jelai yo drop kombangi I mata ke ji khi ya ki jing ngop jing kini ki khla samla mata ya ki bandi kini ki drop te imat kadai ke ba kim salia shu ban thom ya sang kano ban ong ban thom ya kayung mani ban target kayung mani ka ba lesi manga ma phi ngi khen ka kadai ke jaka ka kan tang ka bangin nut bangin le kino ki kam thala ndrei manta kini lesi ha ka jing kwa palat iban yo ya ki drugs kum ka jing dawa jung ki imat kim salia shu namar ba wan ayeng na sem na jong ru kila kitu ki kitar ki dia dengan trai kadi kini ba lam ya ki ba kim salia shu ba ban sim ban tu ban jrong ki kti na ka yeng mani ka bangi ni ken ka ji kan tang ka jaka ka mani ble kadi kata ka ba ngi so long konsen ha kadi society ba bata dengan trai wat ka imlang sa lang ru ngi don kam berkat ngi I na songu ai ki seng ini ki seng NGO ki ba mata ni ki ba le ban ya ki persa ban rat deng khong ye ka ne ka jing ngop jung ki parado parasnam ki parari jung I hang ne hau drop nalo bagi dai ki jai bentri ki ba sitro da la da ka jing ngop nyo jung I hau ngeu jing ti ba sniu drop ke ka ayu kan nyalam ya ka jai bentri jung I ka di jung I ha ka jing ya lenti jung jing im jung I ka ba sadit kam tam ki kena ki ba mata mo ki ba ka jing im jung ki ka dot kam ban long de nak menta kari bat ka jai bentri jung I ba hadin se mereka kasih lomba ayo kol ini kikun ketika hang ni ya su ba dan ba rong hin mani kita kan ada tu awan yang supaya suara bar iba bagai suhi ba di sintiw dapat hak sintiw apa itu sintiw kim dan syu ye nata bade dan ru chalis masih bu alo kami ba sit on kam syaka stang service mo diktaru gede deki berasi itu ru kila kim dan syu tengah sampai kumtu tengah ya don lang ini pada tempat di balang ini lepas yang tu di wilayah ada ai cukup saya ramai senang tu kalau penting dulu support lawan police station kemudian ini am yaki ya saya sepak orang tu deh sawan police station di sampai kisah irung lang baca ke balong support
ti isya do sentiu kala do Ramadan mo ka ti sentiu kim don shu kadang kopolpit ki sadien ki la priyo ka almari ku sadien la lihat tu ya nikah dan kowe ke donation box la li ta ti la nang ta dengan pi aku ya ingin kopon ngim ye ki tak tang katai ti sentiu dan so beli atli ki buah khawat ka platform atli ki buah sai ti tai la ja de tu ti ya kani ka yang menirem sini pada ti ga pe ngai rung ti mot ano sedang hutang tu chalis mahani ru dan bu chalis ini ni ko kam mo ti taru ja ti cari ki baja bakat ko mo jing tip susu ni kolong ba tau tu liu flopat mat arti chalis ti tangka ta betul kini kejing semudor kini ki pot piung ada rim pot kini kican dikatakan film tik la rim te nomor ba ngiru ngirang long kena sana di por di udang don ki beri ki kirang ba di ki bar ketip sendang te laki ki tiba tip ya kata ka moh dor mo ngiting ngiting eru ti ban su ong mata kumneru kalau ka bae moh kador macam do kador mata kumno te kasong dos tang larap punya hak biar kador ko ba yo munta te munta la bang sa balong nim tip ada haru kanu ka kadon ko wait mo te in hak ban tip kata ngarangi thau to ko kon ke ji udon no ko mun hang tang ila na sa se ka ji chon don jong mar ta ru ki ta ta tai